Kaba kyrpang kyrpang leh ka leit ruh sha ki baroh ki nongkyrshan na ki shnong bapher bapher jong ka Mawshynrut constituency. Bad ka jingkhublei kaba kyrpang sha ki nongtrei, ki nongïalam kiba shep rhem, kiba la trei shitom mynta la kumba 5 sa 5 6 bnai. Dang ka jingeh kiba bun, lane ki la ïashah, la trei shitom, la buh ka jingshaniah ha nga, la buh ka jingshaniah ha ka party HSPDP. Kita kiba nga kwah ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki, ïa baroh ki nongkyrshan jong ka party. Kaei pat ki sienjam kiba phin shim hadien ba mynta ka ban long kum ka MLA? Ki sienjam kiba ngan shim mynta kaba kham kongsan eh ka long ba ngin hap ban bud dien ïa kiei ki kam kiba na ka liang jong ki MLA kiba rim ki la leh. Kiei kiba ka sorkar kaba rim lehse ka la leh, khamtam ki MLA jong ngi ba rim kiba ki la leh. Ngin pyrshang ban bud dien shuwa ïa kine ki kam kiba dang sah. Ki dang bun ki kam kiba dang sah kut hapoh ka constituency ki baroh kawei. Bad nalor kata pat de ngin sa dang peit pat de kiwei kiwei ki kam kiba dang thymmai. Kumba nga la kren ba ka constituency Mawshynrut ki dang bun kiwei ki kam kyrduh kiba dang sah dien. Naduh ki school, ki college, haduh ki hospital, haduh ki hospital. Ka rang kaba hynriew. Na ka bynta ka Laiphyllai Rambrai Jyrngam, long kumne harum. Ngin sa nang bud dien ïa kine. I Bah Fernandes S Dkhar. Jingangnud ki jong u paidbah, ki jong u paidbah. 1540.